idap ke jing sungu yo play ni yo ban sesisian hakane ka balang. Hasya ban hakane ka balang ngampat tip bat ngampat QE kene ka balang isyo sungu may pastor. Bal hapon nga walang menen na pastor in charge yung kishong lang pakakali mo siyong mani nakili kanya ang kabalang kabalong kumno yung kabalang kabaper kabalang kababes kabalang tidak pakai jingero ya pi bangasmo he kata kamensim yung how snam hajar arpuai dan tangsanian mentadon arfulaian dekade shisha kabalang kababes kadai shisha kabalang kabaper, kadai shisha kabalang kabaim, kadai shisha kabalang kabanitang surong ila smoto kabalang kabakumno yadap na kajing somo kabakraw ya ublay na kabenta kani dengan musim ya kapor dengan poino ayo kadon ngalongtan kanong penkenmau kita tiem ka jong ublay namdan ero ka kubor kabatumay ndai tamban penkok mo ya ka program komite kabanga I kublay ba kala ibet banbu yang abang ai ke kubur kini ke sini. Di syar ngap ayu ko ketian ublay ke ban penken mal ni kini ke step ko minta. Tu ni jadwai. Ko paju ni ba habeng ni ai ko ni ya. Rai sa sisian hagene ke por ko minta. Ka chakri ke jong ni kum ni ka yang thli na de di rai. Buri yang atrai hendak ke sini ke ding na ke jong ni. Ba to kren ni dengan baka ketian ke jong ni. Haka keteng ke jong jisu ni pai. Ka subject haka ni ka step ka pementa ka day ki khyndai tylli ki Paia jong ka yeng Khristan. Ki khyndai tylli ki Paia jong ka yeng Khristan. Ki proverb ka nong ka ba khyndai ka dakhat ka baning kong ka ong kumni bat ka ba hinreu. Ka jingsta kalatei ya ka yeng kalastha ya laki hinyong kirishat. To kenyo pigi babe bat to im bat to yai hakalinti kajing shampang. Kini ki proverb ki tho hang ni ya ki hinyong tali kirishat. Ya ki hinyong tali ki Paia. Bat kani kedekhat ka penpai pat yang na. Syakani kasiti ke jong upo siki Galatia. Kalenong kabasan, kedekhat kaba ar ku ar, bat kaba ar ku lai. Henry usok jong mensim ulong, kejing kejing kemen, kejing sup, kejing syaslam, kejing lesbon, kejing bah, kejing yaine, kejing jemnut, kabor, halor, lagi. Bat hangni ngalap di kita ki khyndai tylli ki Paia, kiba upol utho kiba long kum ki so jong mensim kiba nila pan pelong ru yaki kum ki Paia jong kalong yeng Khristan tu ngi pek yaki ni ki Paia kabaning pong udai upaya jong kajing upaya jong kajing hangne nila ban yo ba phi pilong kabalang kabaya kawei iwei ya iwei but kajing kadon kabor but dai kata kajing kabapen roy fi na kapor syakapor uji suha ka gospel jong Matias kana nang ba aku aga dekat ke balai khyndai ong tu ialah upara marjan kumbaya ladi upara marjan kidai gitu kibania salang hapo kidai gitu dekat jong kalong yen ke jong ni kita kidai ki para marjan ki pahajat kam ki jong ni ka jing ke jong ublay ka sedang na ka jing ya ki bahayen ki bahasem ujaga uong ya kani ka jing da pipuli ka shiti jong uong kani ka day ka ai ka hukum ka bakin jable ban ya upara marjan kumbaya lade kaperthai ka don la ka jong ka jingmut jong ka jing henry ka jing jong ka bible ka day ka banilap ka shiti ka banin kong jong Johannes ka nang ka balai ka dakhat ka bahinyo ka jing ka day ka jing le tang ka jing sngo ka jing ka day ka jing le ka ba pensyong nong ren ha ka jing shisha ba ku jisu uday ka jing shisha haka kerten jong ka jing ni pet ka jing jong ka perthai
kat kum ka perthei bun ki jing im ki jot no haka kerteng jong ka jing e ka don ka jing pun kun badang kena e haka kerteng jong ka jing e ki jot ki yang ki pra haka kerteng jong ka jing e wat ki briu ki jong ublei ru ki ha upaya jong ka jing e jong ni udai ban long hapo ka jing e jong uta bala it yang hadu ka jing yap udai ban long hapo ka jing e jong u Jesus Christ ladang ngim don ya ka ni ka jing e ka ba pension no rum ha ka jing shisha ka jing e jong u Jesus Christ kumno yen penyat ya ka yen ka sem ka jong tungin check tungin pet jala de kumno ka jing e ka jong ni upaya baar upaya jong ka jing kemen upaya jong ka jing kemen ki proverb kalanong ka bakhat niyo ka dekat ba ar pu ar ka ong ka donwood ka ba kemen kalong ka dawai ka ba bha bat ka dawai ka ba bha om ka dawai ka ba snail ka donwood ka ba kemen kam shong no rem ha ka jing jia ki pareng ki ong happiness ka Bible ko ong the joy of the Lord ki ong ka joy happiness naman kibu haki happenings henry ka jing kemen how try kam shong haki jing ja mangi kong kibriya ikwa banja kunta haki jing im jungi ikwa banja kunta ikwa banja kunta henry ka ja kita kam poi kong kata ka jing hon ka do no jungi ba kam a jing kemen ni kani ka jing kemen sabang ka banya keren ini upaya jong ka jing kemen ka baka Bible sa pengke mau ni ka siap ka bumenta ka de ka jing kemen ha utrai Kadai ka jing kemen ha utrai. Naman na ka pipet. Kadon ka way ka kitab ha ka Bible. Ka kitab ka siti jong upol siki Filipi. Ya kan ni lakat ya kata kung ka kitab jong ka jing kemen. Naman ako thot to ya kemen to an ka jing kemen jong pi kanong padak kita ka jing kemen baro. Henry kani ka kitab ka jing kemen ka ba upol uthot pitip uthot na uthot na kayin bendi. Kumno na kayin bendi, haka jing jinjar, haka jing soksat, haka jing slosi, ula ban hikai ni hadu benta mene, sepang ka jing kemen. Nama upol udon ya ka jing kemen ka jong utrai. Ujisu haka miet badeno ya u. Haka miet badeno ya u ong. Udang ong iki semran ong. Ngahikai pi kini ki maka jing kemen jong pi kan long ka badak kan hai. Wat ai baka jing kemen ke jongi kan syong tang namar baka baha karek karyan tang namar bangiyo pisa sibun henry ke jing kemen ke jongi kade ban long kan nong rim wat la daniya ling ba ki jing ke jing kerjo wat la daniya ipeden ki jing kerdo jong ke jing im wat la daniya ki bangin sultana ke jing kemen ke jong utrai ka don be ka do ngut ke jongi ai bu ni upaya jong ke jing kemen undalong upaya baskem ha ka jing em ka jongi bangi tip baka Bible ka ong baka jing kemen ka jong try kalong ka bor yang ka jing kemen ka jong try kalong ka bor yang kabalay upaya jong ka jing sup ha ka siti ka jong upol siki kolasai ka lanong kabalay ka dekat ka bakatsan hamni ka kren ya ka jing don kam jong ka jing sup hapo jong ni baka yen ke jongi kan long ke besuk ke besai bagi bahayen ke bahasem jongi ke mat ke jingsuk ningkong de manga bat mapi bengen don ye ke jingsuk ke jong Jesus Christ ha ka do nuot ke jongi de tang ha bangi sha yu Jesus bon sen shan ha ka do nuot ke jongi bengi lapan yo ya kata ke jingsuk ublei bola ke ula kular haka ketien ke jong u. Ka jingsuk kawan datang habangin nang ban sngongo ya ke ka ba ublay ule haka jing im ke jong u. Wat dompet ya ke ka ba kiwei ki don palat ban ya ka ba pidon mo ki. Pindo no ka jingsuk. Wat dompet ya kiwei kim ya wat dompet ya kiwei pedai ki bam don ya ke ka ba pipidon. Pinyo ay ka jing sarong.
Henry Smomo, ya ke ai ke ba ublei u ayapi. But they hangta ke jingsuk ke jong Jisu kan sensyar ki dok not ki mensiem ki jong ni. Mentang tadi ke lai tadi ke Desember arhajar arkulai sang arko saus ni arkulai ni ngila yo penyelek kemen Christmas. But pide dan temau ba u Jisu hake kita jong Isaya la ong ba u dei usiem na balakani ukun utang kun de nitong usiem jong ka jingsuk. What syak maka ai kan tu no ai kan ka jingsuk. Nama uta uba kwa ban tu no ai ka jingsuk na ka dok nut ka mensiem. Niki jingmut ki jing perkat ki jongi dai tang usai tan ke. Henry habani don Jisu ha ka dok nut usai tan no mla bantu ai kata ka jingsuk ngin kam kenti ka jingsuk ka jong play ka baulawan khnang na peneng sing ka perthei ban ai ya nga bat ya pi bat habani don kata ka jingsuk sa sisen ngan ong ni la ke ban penlong ya ka yiel ka jong ni ya ka balang ka jong ni ya ka snong ka thau ka jong ni ka basuk ka basai ka perthei balau ka wat ka jingsuk ki penlong ki meeting ki balang lo ki klot ki million Henry kimyo jendala ki la phashu Jisu lam lot shinayaru kin jendala yo ya kata ka jingsuk wat sha baka ni ka jingsuk bo ble la aya nga ba ya ki kan pet no ki kti na ka jing in ka jong ni basal upaya jong ka jing sha slam haki proverb kalau nong ka bahin rio ka dekat ka bahin rio ko ong pum no kelek chau dikhio me ubajai pede tu perkhat ki linti jong u bat tu long star kani ka kren ya ka jing tre shitom imamai la pha ban duai na ka bentai ki balong exams kim ju pas la kim krap kot ki ha ban tre shitom kum ka yen ka sem ru min dei ban long ki bajai tu ka kam bangidei ban le kababon haka jaka bangin syutiak haka jaka bangin syubang haka jaka bangin syulapiat kapet TV haka jaka bangin lapiat kapet mobile dibuat kita bangin net baka ketian ke jong play kalau tiplot iki ban pensim no iki por di jong ke mobile phones ke WhatsApp ke Facebook ngai iki kena sama ki syong hang tu Instagram ki games ki ke jimi nang to kamdan ke hagani kasni wa menta kani ka paya jong jing sha slam kai khot ini bangin long batre shitom umang ong sa shisil kaba pilih school tre shitom unong rap u hak tre shitom banyo ke tu so klem ka jing tre shitom klem ka jing mix app ngimla banyo ban ke tu so ngini ban hikai ki kun ki jong ni bikin long ki basmat ki basting kiban tre shitom klang bakin yo ban ket yo so ubat yang bat kum ki khon ki jong ble yo snow ye iwe I long kpa ibala jau umat ban ong ban ngalek no nang ni ka perthai manu ban pe te ni ka balang la duai la pen shitom ila yam ma ukanra bat uble ujubat ki jing duai ki jong I ban sei ukon ban pe te ni ka balang kam dei tang mai ban le unta manga mapi ni hapan krishitom na kapentau kenrat ban yo heji kiso ibatiang ban wala mi kimensem ki bakodor sa kanya kadeng khna ka jong play ban wala mi kimensem ki bakodor sa ka hima ka jong play ini ilong pahang ni lalong ka nuksa ba im ya pi ba kam dei ban kut no hai la khai la le no re mapi manga Day ban sim ya kani ban tre shitom ru am day tang ban ta ka met hindai bingin tre shitom na ka benta ka hima ka jong uken ran kabasan upaya jong ka jingle sbon ngenda puli hakikam ki apostle kala nong ka ba shipo ka dekat ka bening kong ter hang to record yo we breu ukon ni dia breu bale sbon yaki we ki breu ki banang bale sbon ki we lada pidon Lada ulang la terkuya pi ka Bible ka khot hakane ka sni ka bamenta bagi longyeng jongi kini bandang ule upaya baskem jong ka jing le sbon upon Elias ula le sbon bat ublay usngap ki jing duwai ki jong
Ublay usnap, kijing duway, kijong bat ay, bat jubab, ya, kijing pan, kijing kerpat, jong, kadok nuot, kejong Hatu boleh lah kerku si pon ini, kat pengirang niok, ngirang kuat, ni peliat keduli, kajian sem kerak suduli, ni ongin sem the A, ni, kat kepengidon ni kuat. Nre, kasitom ini ban ay kiwe. Usok jong pensem, habang ide kikun kijong blay. Usok jong pensem kadai ni ban ai lem kiwe kibadon kam. Tung dua blay. Bangin kuat tan bangin lade. Henry bangin nang banya sam lem kita kijing kerku tiba blay ai ni syakiwe pan. Bahinreu upaya jong kajing bahang. Ikan mau kajing itu kanai supaya unang Samaria babha. Ubalik bahai untuk ubriu ubama itu. Kani uni upaya upenlong kenyani ban isin A kiwe. Bat habini nang ban isin A kiwe misanang ban le sbon ken kung katu kapoin ke ban ong menle. Kani kajing le bah kapenlong. Kani kajing le bah ken. Kani kajing le bah kamwan hi. Kajing le sbon kajing le bah kamuan hi. Laga kini kikpa kilong kibakap na pat ibang julia sebon ibang julia ha ikon double kenlo. Ngakren ya kania dakajik experience. Laga kini kikpa kilong kibale sebon kibale ha kiba isen any way ikon double. Kenwan klong, kenwan tan, kenwan pan, ai te ai te kena idon kam ai te ai. Hatu kikon kibakum no kikwa ban teni kikon pan chisno sarong pan ni yo tak ban don ngin isin aisyo ikiwe kasyong happy kasyong hanga kabab pateng kabakum no nin peni hakani kapor kabamenta kabadak ta kajing sinyo kabakum no ladamang na kapapi ni nang panek sebon ikiwe kikon jangi double pakata kanong kajing terku ya kabalang kanong kajing terku ya ke emlang salang nama balai kadai ka mon ke jong play yang ni ke khon ke jong ban le kumta kabahinyo upaya jong ka jinge haka gospel Matias kala nong ka bakhat pra ka khot ka ba at pho hang to la tho haba pidan an na lai ngot ka don ngadon hanta haba ngapar khat ke ne ka khot kani ke e ka ta ang lai ngot hang ning la ya bon lai ngot don kikan thay ki badan tang si angot tang ulok bat kalok don kidan khuni be kidan lai ngot kapen phai changa ba ni upaya jong ka jinget uthau ya ka jing duai lang ka bani ni duai lang hai gieng ke ji sura ku na ru haga ma pinya duai tang an lai ngot nga ngan don hanta kani kajing at walang, kani kajing mani, kani usambai jong kajing kami day na kilong yin kijong ni. Kamla bangwan, hoat kidan gitu, hoat kamong bakabalang kam tray kadon, Henry upaya jong kajing un scam triang, lada kikun kikti kijong ni kiyo yakata nahir. Magana banten ngamla banyak lak na kani. Hausnam al-hajar shipau ini meke jongai shitom iyo kani kajing penhias ko pakitep hagata kapor ila don propose idon nyoku krasnem tila atep pakin daw yo penhias ko ini kita men ken julasan kin klat na upot amai la po po hospital sa Nazareth namai ngang ada cicing tray ngamtep ndawan ini melong berisyo ni rakut sa Nazareth ile doktor ong nasito mi kitemen makin kot nakajing penhiat po kat nakajing pre baki yok na makila pun sin pun baki kata kajing tulak cuki kala long palat te haba ni syong ya duai la kham te brio hadu sam sam panai sipo mo tenga ni ong yok la de kapori i net le syong ikot yang ngai kikun jongai kita kamret nak kapor i om ngaduai ya ublei ba un men em yang ngai sa asnem ilang sho
hap syupen tiang kabam ai drip hayen ilong syuk yong ngadwai ubleu ai arsnam ngintip idan kamar ne taki arsnam ru im yathu iong apan ubleu bantuai arsnam. The side by side hakata house nam jar kra isitom itai basi para ba ime ye jonga ide para khat do jong i. Ba itai para khat do jong i kini namanya syong ha ketua compound hai ketua kayeng ya don hangta tikini kiksel kini kikun kiksel jong i ki rong ki mi kunta ke tikini kikun ki le. Bagi le itai me do pade ong ngate ngan yap no ngakwa ban em tamangan yap no yap sisa. Yap sisa. Te itai me it sama de kapanang me ki benai iklai. Te ni kon kan thai jong ai ong balai ong. Balai me do iya bat balai me jong em. Ni ngala ngam nang juba pi. Tengok onga ime em nama ki khot me be te me itai de me it jong na. Temo ila de ki im de ki xiu ki khon jong a. Ngau ime em nama idwai hu jisu be inget ba jisu un pen em ya i be inget ba un pen khia e ba na kata kata em. Oh so kata ke jinge to laya kisni kisnam ngau ya fi ar haja shi pau yo ko jing pen hian ko ho banai jun but itu ki August September but house nam ana ja that a I on how banai April ba ikhla ko banai Jun. Ane bikla lo ko mamit nang kriat ana kita tu. Ime yongan en sang asnem em shisha. Nu jisu juba tik tik sen da tuai. Juba tik tik 2 years June 2010 June 2012 ki ong kumta. Tika ni kata ka jinget ke bagini ki khon ki ikai na thai wat ki Sunday school ki jesen khna kino ki jingkran ki numla te ban long ko ke Paia ba step na na do jengki. Hadir cerita yo jak su syabigarat. Ni lagi su jejak di pajak atau syabigarat. Ni cuma harus surok ke kopor. Undon syabigarat. Ime yap hadir aslam ambi duai jisu ngar ban duai. Dengan haduk mentah kata ngan orang nungget dengan nget di orang lapet dia nya tu syabi yang tu bawa undon hal hadir baduai undon ke mami. Dengan nget kata ke jinget i tolong haduk kata. Ngai tu epi kata ni masuk sarong. Ayat hui api nama ngayu i bahaba ki yu i ya ka jinget habaki experience yang ta ka jinget na yen kalong scam triang usai tan ka te ngumla bantu i ni ka jinget kabaki kila yu i ki khmat baki lama da ka jingem kabaki ki yu i hanga happy baki ki e ki jong pi kumno ka jinget ki jong ni kumno Paia jong ka jinget ki jong ni baki yang ki sen ki jong ni kumno Hakarep karian lak banyalam ki khon ki kseu ki jong pi ba pen duai ba ki thong yu sembai. Hakanu kono bakam mengi le. Pendrung. Ya kini ke jinget ha ki khon ki jong pi. Bakan ni ka balang. Ka bakat ni ki khon. Rep ki ba kat ni. Na kai tang kat tu kat ni senam. Kan ni ke yang manikan sakhatnya. Nama kini kat kinang he kinang roy kinang san kinang wan ha kasir. Kani ka barang kala nang hapan penye nang hapan tere kanang roy kanang pa namang ngai kai ki hakata ka jinget ki jong blay uba lakula balada ka jinget jo pi kalong wat iskat isembai terto ulum lu anla an kengria tungin pe ng eksamen ya lagi pada kadang tuna ka jinget de tang jisu badai unong penlong bat unong penjanai ya ka jinget ke jong ni upaya kopra upaya jong ka jing jem nuot nimut ha ka jing em jong ki bril nimut ban jem nuot ka dai ka jing kelot ki bril ki bat keren na ka jing jem nuot ngalap ki bril ki bat keren na ka jing jem nuot ki dai ki bril ki bat klan ki bat tip bat pen itik ya la je ha ka jaka ka bat ki don ki bril ki bat keren na ka jing snowman kadai bakitip bakimdan ha tu kajaka ki snowman ke Henry upaya jong ke jing jam not udah ubadan kam bangen hikai ki khon ki naduk na yen ndan na preng jong ki ban kwa ki khon jong ken lek ken dong kti ken rai bre ken shot bre ken kren he ken kren ndan hikai kum no na yen hatu mga bat mapi ni jam not hakwe ke sini
ikon songai nyak kali. Cũng đeo tôi là lẹ ông ấy. Dù trời bà taxi ông ấy. Cái gì này? Sang nghe con nghe say. Đây trời bà taxi. Yo le se có bao nhiêu tham step học thiệt khảo sự bị nè. Thì học cái mình rạc mà khi cái cam này. Mà what you lẹ số cùng tổ. Khi phim struggle thì biar nó đông sẽ đông. Utai yo lẹ se gan cái Nadu kata, tunjuk hendrai, yang kata di kita taksi bagi baik selong kita penduki bah, kita dah pendom duki. Hendrai kum kata, kau baik kayaknya, boleh mana? Dari biar orang lang tu kat tu kat pada ni kenduin, ngai kan, bagi eki jati namar ba, jenisnya pula boy pula. Hendrai boleh kuat yang apa jadi dengan long kita berjam nuat. Kita kebeliau tiba penyesuk yakiwe. Ujisu ublay ubadon bor. Bukan yang ngabat yapi. Ulong ubajam non. Habis kikun kilek bakla ni nanti kibeliau te ni lek bakla. Nai mai nai tim nai talai kitian ki bam sultanat. Kerana kita kejam non. Ikena Sunday school bagi wan hangai ki ni lady ikran yang ai ikran ki kitian ki ba masosi ya ka bang amlong ru ikran jen tapi ikran da kejeng jam non tema ki kon ru ya image ki ong ta ong kran na ba jam se me yang ong kran na ba kani le we ka Paia ka ba ki kon haba ki la sha te me ki pa ki le chwe ki le no ki tam ki bam dei te re haba fishong Habis pikot iki, dah kejeng jam not. Kini tu ya pi ki bagi ki siam kejeng jam kejong kiru. Kani kadai nama tak kejeng hang. Nama upol, haba uong bagi sok jong mensim ki devan long kejeng ke kuih ni. Uni usok jong kejeng jam not. Upaya jong kejeng jam not. Orang rai kejeng sok kaya yang kejong ni. But haba ki kuih jong ki long ki jam not. Kita kini pen kelumar senong. Kita kini pen kelumar habalang. Kita kini pen kelumar haka emlang salam. Kinong penyesuk. Kinong di bakaran nak bajam. Kinong kejengker ku bagi breaking you Deka jeng bahabriu ke jong jisu. Haka jeng ke jong ki. Dengan lapoi, jong Paia bakat do. Bau tau de, upaya jong kabor, halor, ladi. Umlo nyo ya kejeng job, haka jeng pensoi, bagi jeng tenjuk kibani nisyam. Kabanding kong kapertai kan yo kamak kani kamak kasan bagi dei di Khristan kadai bani don kabor halor lagi minum la ban yo ya kani kabor halor lagi like na uji sukres hikai kumno bangin yo kani kabor halor lagi hikai berobor ban ong ya ke bam de lada hakasin ka baning kong ngila nang ban ong kala sok ini ban ong hakasin ka ba balai hinre la ni ong hooi hakasin ka baning kong ban ong bangin ong hooi ya ke bam de kanong ka ba sisa ini ban ong ba de hakasin ka ba bu tip pet kni kabadan kam banle ban pensmo bha yo uble hatu ladangale ya kani kakam hatu ladang ha no kani kejing pensoi hatu ladangale ya kani ke bamde hatu kani kan pensmo bha yang hatu ngan pensmo bha yo uble dengan pensmo bha yo seta so mengine ke ladang inang ban kelicing la dia kum tanah kapor kami kejing klan hakani kabor halor ladi upol uthok khado ya kani kapaya jong kabor halor ladi nama kata ke badan kami kan sudu ekani yang le ki bamde kibriu ki badan hakabor halor ladi kibriu ki badan sangat baik kani kibriu ki badan kabor halor ladi kidei kibriu ki balai non kibriu ki badan kabor halor ladi kidei kibriu ki bam lai luat ki longkung kito ki badang syaset patok
Ini kita di khyndai tylli di Paia jom pai long yang Khristan. Kuat pai ken mau pi hagan ni step ko pamenta. Ngatwai pi long yang ki jom ni. Ken pop bat yen scam halon kin ki khyndai tylli ki Paia. Bat kini kin long rem bas scam. Ya ki long den jom ni. Kham tam ban tendan borom ya obne. Nakabenta ko borom ke jom ko. Tumi ya tuai. Kene ko por ko pamenta. Yo ale se kilong yang jom kilong ki messenger. Ki bakini ki Paia. Jom ka jing sebon, jom ka jing jam no, jom ka bor no lagi, jom ka jing ke. Yang pan bor